Ngidon hang ni hakis nong kedong hulu hani hapo Ribhoi district ha kawai na ki jaka kabala benanam om tang hang ni ha ka jela jongi hani sabar jela wat sya ka partai hiru bro kawai bakata ka de ki eriwif so ikong yai sya rembai kade ka jaka kabala ai ya ka kamai kaji nam ta ki long kemi kumba pi hang ni hadien jongi kumbala batai kade ka bala sedang da kata ka baong kamai ha basongkai kuma pi halendat jongi ka bakile kom ta ki long kemi na kani ka snong tingidan ni bi kong yai sya ibala sedang kani kam hang ni pat mentah kasngi ka khamlong kerpang khniat philap ni thu kong yai sya kade ke barke ka bangi le hang ni mentah sngi mentah kasngi hang ni hapo office jongi hapo eriwif ngi sam ye kini ki khiu na ka benta jong kini ki nong thir ki jongi ya ka bakila ya ka ban set ya uni uskop khnyang te kata ka de ka ba hamlong kongsan kerpang hakani kasngi te haba kumta ke ba penlong ya phi ban nong ban kener kti le se ban yarap yaki ban le lani ban ai kum kini ja khiu ke jeng e ba ki ke shem kajing jong ki kalong namar bakine ki nong thir ki jongi ki wan kim dei ki ba long ki dei ki ngila ba nong ki ba duk mo ki dunai kata ka jing yo jing kot te kim don kim la ya ka ban thiet ya kini ki khiu ki ba he na ka banta bakin tre ya ka kam bakin set ya uni uskop khnyang te ka jing yo i jongi kalong ba ki set ha ki khiu ki baret ki set ha kini ki tin te kitu ki tin tang ka no ki la adu no teleng ba jong kini ki khiu pat ke bangi sam ka ni ka si long kila ya ka ban set khambun uskop kanya ka jaka bikin set sipawa uskop kila ban set no 1 kilo te kan ni kala kan yarap ban penduna ya ka por ka baki set kan penduna ya ka dengyap ka baki pendon kam te kan long ka jing bentoy na ka benta jong ki bat ru kumju ka kila ban kampen mi khambun uni uksai te katakan wanra jing yarap pat ya ka company jongi bakan long bakan la ban penmi sibon ki mar kan ti hapa kumta na kanu kaliang ka ba pipi yo jeng yarap kani lani to kade ba phile hin la di ne manu be snok ti lang ban pelur long kani ya kini ki khiu hingi yo jing yarap na kata kawai ka organization ka dei ka CGLS step ka dei kawai ka incubation center ka badon hapo Uttar Pradesh te ngi ya kendu ya kani CGLS step leng bajong ka startup India habangi apply ya kani ka startup India fund te ngi ya kendu ya kani ka CGLS step bat nadu uni usnam arhajar arpulai arpusau terter kani ka CGLS step kala kener ya ki ti jong ka mo ban yarap ya ki artisans ki jongi ti hadu kanu kalong ka badon kam khabai de le simo nadu ka ba pipi sedang ma pi plai ya ka rukom long ka rukom em ke jong ki long kemi hang ni bar kasnong hibro ko hadu kanu kalong badon kam ban bakin yo ikum kini ja jingerap nakapor sa par hatu ki jiyo nem ba hadu kanu kalong badon kam ki kin yo nadu bangi sedang hi kani ka company ke jongi ngilaya syat persang hi ngila persang ban ai kita ke jing yarap kum kini kum ki khiu ha mencuaru ngila syat ai mo ki khiu te ngi yarap ru ya ki ya ka ban penyo kini ki subsidi ya ki mesin bakin thir ksai te kum kini kilat jing yarap ngi syat penwat mo yikim dei bangi ai mangi henry ngisai penwat kan yakini kilat jing yarap te kalong ka badon kam si sai ki namar ki brew ki long kemi jongi hang ne hi ki dang duna ba kata kayo ko kot kimla ban sedang ban sengkam la jong te kini baro ki long kemi long kumba kila sengkam la jong te menta bakin sengkam la jong kalong ka bae si sai ki kim yo ya kata ka bai seng perkhat no pi tang iwe ban thiet iwe i khiru bakin sedang ya kata kam jong ki long ki janjar te ki dang don kam sibun ki jing yarap ti hanu kundur kani kala yarap ki menta te leng bajong kini ki khiu pat kumta kumbang la ong menemo kila ban kampen mi sibun kan yau ta uksai ti long kejumur kelong ba subu menta nomor bang ngangi kidon kejing dei bat phi ba company jong phi tile se menta ra kejing wan ra lani kejing kener khti jong phi lam kita ki partners ke jong phi ban ai kini ti hakanu kedur le se kan kentiu pat ya kayo ka kot ke na kata kaliang hatu kan ya
kilala ban venture hi daladi ne niki trilang bit bat phi ringkat-ringkat ne kanu kodur kan pen bahagian ya si kamai kaji jongki. Ya mentah hingim patla ban ong bakin sedang no nala dehi long bakin wat yau dalade namar ka bakham mentah ka de ban wat ya ka yau te lengba ka jing ya trilang pat jongki bat ngila pen wat no ngi pen connect ya ki kan bat ka yau te kata ka de ka jing mentoi te lengba ka jing pen mi khambon jongki te ka company jongi ru kadang la ban wat ban pen he su pat ya ka yau te kata ka rukom long ka jing ya trilang jongi ka jing ya trilang jongki ne ki long kumi bat ka company jongi bat ki wei pat ki organization kan wan ra ya ka jing mentoi ya ka sinong ka thau ya ki ying ki sem ki jongki nang tai ka sinong ka thau bat ka ni ka dong hi ka jongi Ti kumbakan nu yeng bat kan nungut kilong kami banyu cing mentoi na kani mentah. Yang mentang ngisam tang kini arpusan teli ki kiu te kemud arpusan teli ki long yeng kila yo jing mentoi bat hadin jong kani pat ngin sesam sa arpusan te kemud sanpo teli tang lengba jong ke jing yarap jong kani ka CGLS step te nginom sange tang hang ni ngindang persang banwat su ikilat jing yarap na ta jong ki Ti kumbakan nu yeng ki badan mentah hang ni kiba lesi kiba up dan ni kiba shania hakani ka kam hang ni snong jong phi. Haduk mentahi ngila adon arspa ladangi ken nadu kinong ri knyang namar hang ni ngi kumbasu ong no ngilong farm to fabric ngidon kinong ri knyang nang ta kinong thir ksai bat kinong tanjan te kelum lang baro naki kibaya trei lang hapo jong kani company jongi kila adon menta arspa tam Ti nalor jong ka kini ki jingerap ba PPI habai day bat kini ki tiar bekitar ki bala ban pen suk ya kam jong ki ti hatu dan em bat da ku de kiwi ru lese ki lat ki rukam ki balong kum ki kinja training ne ka jing yarap ki hakaban pen bha pat dia kom tre ki jong ki lanyo na ki mar ki mata hoj kata kalong ka badon kam namar ba menta bangin penmi ya kimar ban penyat yau kham tam ban penyat sabar ngidon kam ban ai training kini ki artisan jongi tingi sat ai training ki te ya kani kejing ai training mensuangi ai bet private ngi ai ngi penlut hi bet naladi te baro kini ki artisan ki bet trailang bat ngi mentaru ki dei ki bala ayo ya ka training nangi te hadin katapat ngi la ya trailang bat kani ka MSSDS skill development jong kami halaya mo te lengba jong kani ru ngi lala ayak ban ai training menta mencem snem san pongut te menta ngindang penkiu ya kata ka training le se menta usnem ngi la ban bu ya ka target ka basis pa ngut ngidang ai ka training te kani ka training hi capacity building kalong ko don kam bahanak menta jongki artisan jongi ti to ko ki jingli khadu habai day pat bat ka jinga lenti jong phi mo kani kuma phila batai ka de ka organization ka banabar kam de ka banang ni hadu kat nu kani ka jing lej mi khmat jong phi ya ka jala nabanta jong company jong la jong kala yarap phi ban ong ban yo le si ki lat jing yarap na kiwi ru ki benta om tang na ka jala ni tang na ka sarkari ho nyuin kumbasu ong no nginom ngim up than kata ka jing yarap na ka sarkar hoj ka sarkar Meghalaya kala le sibun ki jing yarap ka company jongi kala ayo sibun ki jing yarap na ka sarkar Meghalaya ya kani ngidas ngungu mo ya chief minister jongi ten rei ngi persang ru banwat ya kita ki jing yarap banabar ngin wan ra ai kata ka fon kan ka banabar sapo ka state ka jongi te ngi layo hi ki jing yarap kum na kani ka wei menta CGLS step nang tangi layo ru ya ki private investor nang tangi yo ru kumba la abana mong yo ru ya ki investor na ka syaktang te kum kini ki ngi ya le ya ka ban wan ra ai kata ka fund na bar na ka benta umdai tang ya ka company jongi ndrei ka haba ka pisa ka wan ha ka company jongi ka lej pat sya kini ki kilong kemi kan ya po ka snong ki thau ki jongi te kata hi kan ai jing mentoy ya baro ti to khadu sam pinkut kolong ba lembat phi kum ni hatu dan lem ne em kiwi pat ki balesi ki badan kum kani ka production unit kum ka jong phi kan ki balesi ki bale ya ka ju ka kam hai ni isnong lani kani ka kentot jong phi kani ka jaka dan ni la dadan kat nutli ki dan bahnu ko dur ka kum trikam hang ni hi hapo boirmbong blok jongi te kabanga bena menta ki don hi arlai teli ki unit ki ba penmi kini ki bala sedang long kum ki entrepreneur mo te henrei ban ong bon te kimpat don ki don arlai teli kan ka bomut ka lat ka kabun na bata jong ki long kemi banam ta jong ki nok song mo kadang bon bha la ki kwa ban explore le se ka song no tang ha kayo bandan kam ban tip ban wat lat
Kadai kata kawai. Namar ba kumba suong banwat ya kayo kidon kam sibon ka jingnang ka jingtip. Kata kadai kawai ka jing ikilong kumi jong hang ni kidai ki bomdon ka jingnang jing start mo. Te kata kadai kawai ka jing jong ki te don kam ya kitu ki samla ki balanang la start ki ba tip ya kalat kalenti bakin mi kan sakmat umdai tang bakin long kinong than re kin long pat kita kinong wat yeu kinong pen ya yeu ya kini kimar jong kilong kemi jongi Kamu kam de shu tang ba shu than ben ani ba shu di khnyang ben hande ka ba bon pha ka business kabun ho angle ka ba nong no de to khli sibon ko sha ini ka por jong phi bat tik jing pen sha ka jong phi teng ngit scam ba wat ki long kami ba yo ru kan yarap ya ka jing lese ta ka jing pen mi jong ki ni ksai Lagi ni keren ru mentai ki long kami ke jing snow jong ki bi yo ikom kini jing rap but ngin yo snow ru lesi hakanu kedur kila benang penkiu ya ka kam ka jam jong ki ni kulisi bun ko insya kubli sibun to ukiu kat uni kat nu phi la ban shet kat uni Kilo setengah dah. Setengah lang dia baro menta ba phi la baro kata ba phi ju shet kumnu kat nu urung Setang si setengah kilo. ha Entah. kuma setengah kilo sisngi Tang si senset sa. tau ta sisin shet tang si. ya ha sisngi kanu kilo philaun pen mi Aku si sengi. ha Basyat ne. Basyat. Basyat. ha Lada syat abara si sengi lada si 1,000 kilo. 1,000 kilo kami subu menta dak jing don jong uni ukiu kumni bayo ni bakam he kumni bakam biang kumni kanu i trai la ban pen kham pen kiu le si kanu kilo trai Si 10 kilo lah basyat si sengi. kamu lalong double be kenya kay ka ba Ngisat tang lai kenta. Lai kenta. Ni lara no. Entah, dia bai dei bat ka rukam long jong ukiu bat phi set kum nu ukiu yu phi set hayeng lu bakum nu Long kiu sejak tu ke bakannya dah tentang ngisat dah tin syarak tu. oh ki jing jong phi banda set kum tu ki kiu ki barit kum tu gan ki bashu le hi kum tu ki jing la dayak nujor bat ku kiu bukum ni hai Kejeng tu kalau kumtah saya bangi kuat bansat syukur ngimio ni habsat kediat teng bun kam dah bansat pang ngim la tel dang yo ni kiu bakam he pada long daset dang sisin set asisat utal ayo kambon telong ka kamsuk yang ni la kanu ba phila le ni kam la sansnem ta Senam. Pi boros kata pi shet hakno kedur ki mar jong pi. Baro sirta ngiset hakatin. Tengi set tang kumbas 10 kilo hakatin. Kemud menta kemud hakata 10 kilo pi le pi shet kemud pi shet bi sin shet bet ne pi shet knet hakno kedur pi le. Ladang yo uskop si kilo, tekatin tekam nyam ban set si kilo, tengi set not si 10 kilo, tengi set patman kasengi kat bangi lapor kengi set. Utau skop ubalong kum no to batay lam ngalong ngati ngam paju ngam tip hakno kedur kalong pila ban batay kena. Uskop Ha. pelan beli. Ulan beli yu tu skop. Uta uskop uban ngithir yok sai ken, ban ban mi yok sai. Oh kemud pihak ban shet yu ta. Ha ngi ban set yok ta. Kemud Uta uskop umi lang bau kenyang rendia. ha Dan la dep ri kenyang le yo itu uskop. ha. Ti itu uskop la dal la dep ko itu uskop pat, la tu Tu kenyang. snyu kan tu snyu. Oh, senyuk ste. Elek penyur tai tu sko. Apa ni saya peni kalau miki. Penyur tamui beras eh. Apa yang kini yi? Kumute Oh, uskop. ni uskop. Ha. Ngapa piong mene uskop namu uskop bam sniang tu. Une uskop. Oh, ni. Une bala dep Kamu siat. kamu hab set shwa. Kamu Ha. masin lau yu kenyang, yu permi yu kenyang Ha. ni kamu pitap yu ni hakiu piset. Ha, Kanu ngiset. kenta piset yu ni. Ngiset kumba kamtai ar kentai eh. Ar kenta. Kamu sisin set si kilo ar kenta. Siteng kilo ar Oh, kenta. Namar so- kam nyam kato ketin ke bangi set namar karit. Oh.
Tengmut kani mentah piang season tap mentah hang ni kemut sikilo kemut. Uk ni sikilo ha dah dai ba sikilo te la kentah so kentah hap syat hi. De piang shet mentah pile kemut pisde na pipon na pile. Em ni syat ni pon serwa bat ka hap ai sabon pat. Ha bai sabon. Kemut hata kemut lalong no pibu be ka be sikil. Ha sikilo ko ha tep skop sikilo. Oh, kemut ndala adep nang ta kemut pile biang RQ lai Q kat kebala tu. Ha. Kemud haka sisngi kat nu Q kat nu kilo. Nga te ka sisngi syat be sikilo. Nga syat be sisi teng kilo arsin sisngi. Kemud haba kumta lada arsin sisngi ka jingyo jong pi shubu haka shibenai trai kat nu kan poi shubu. Lada shubu shu ken. Poi uno pisah. Ya ka pisah ka jingyo. Nakata ka arkilo ba pile sisngi. Shubu lada shubu ngamong tek tama kat nu trai Lai hajar ai te yo hi. haka shibenai. Kemud dah kaba yo mentai new Q bekam he kemud pen yo nu trai. Dari yo do nu ku bakam he te la yo hi san hajar la ne. Mentah hi. Kamu double kan? Ha. Kamu bekam smart kami kong te la yo 10 jar. Ha chong ka jing smart hi. Ki bateri smart te yo kambon hi. Ta til nalor jong kani kam pile pitre lang suai ru ne kamu. Nga tre. Nga tungjur nga rep sha lum sha. Kamu kam dei tang kani Ha. pile. Ta. Ya kan ne ka kam pat nga tre tang ha ka por banga keluj por. Ta kada kulis bon. Em le si ka ba ka pila ayo kan layo bai sngi bai tu kala yarap nem kan ya pi ka yin kasam. Yarap. Ta. Ti abakum ta subu bandadi ba piyo ka jing yarap ka bakum kini. Le si haki por be mensuaru tu pila juyo teng nem ka jing yarap bakum kini kan. Tengah pat slim berdebatri. Lakat no mentang pila ada. Cis nem. Ada cis nem. Komisin tu lah yo. Ayo jengrap komisin. Kamu ba man kapor be piyo jing yarap kum ni ha kanu kedur ka yarap pi pat ban pen bhai ka kam jong pi. Hatu ka dan nem ka jing pher kam tri kam jong pi. Per. Cisin lah tre long lah per yang. Ti abakum ta hadu mentah kita jing yarap ki be piyo. Ti ki lawan ra jing muto hidu kanu ya ka jing kesan. Ka lah mentoi hi. Temu dia ka jing yo ka yo ka kod kala ham kiu kenen nge. Entah deh. To ti abakum ta kani ka rukom long jong ka snong ka thau hi bro khaj ma kum jing ong jing kong yong ba kidon kumba arspa ying keleng hang ni. Ti ki na ying jong phi ka nungut ki ba le ya kani. Ini tengah merway. Tang phi marwe. Pi ka dan ka jing mi ka dan ka jing mentoi. Mentoi. Chong jing tre sutom. Entah mo. Dalam tre sutom long mentoi. I kong pan. Pi kum no kani ka kam. Adu mentah. Adu ka dan ka jing mi ni em adu mentah la ka habai dei bat ka mentah kan ban la ban kersan hayeng hasam le si. Namar kat kum ka jing ong ikong yung kani kadi ka kata ka ba kamai ha ba songkai. Kumaong. Atu kalong sisa kum ta. Hak ji sisa te ka de hi kum ta ama he ba songkai. Kata ka song ha ka kum trei jong kibreu. Kibreu ki ba trei samat te ki sim khia ka kam ka ba ki trei. Te kum ka lalong ka kam la jong. Te nga pa ka jing sgeu jong nga imba. Te nga sgeu ba ka de ka kam ka ba nga trei. Te nga trei hi da du men step hadu bandami te ka long kum ka ba nga le trei sepo lang kha sepo lum kum ta. Te kamu de pi kam le su da kam pila le bitang na kani na kalen rupi. Hai. Te ba kum ta ki kai ka ba pi le hatu pi le bitang ba su sai kum ni ne pi than ru ne na kai ba pi le ma pi bat. Nga sule bitang ka ba tirksa na tirka ka mission pat. Oh, kum ta. Te ngi hang ni na du mane bingi wan ngi pi ba pi la ya persang da ka khtiru bani le kum ni kamut kat sabalik pi le bi kum ni ne kanu kadur ne ka rukom long ka jinglong jing em man kasngi. Ha ngi sai le ni ba ngi tirong ne utakri ni sai ong utakri ne. Hai. Te habangi ya ni wan ni le don kam sani sata yam ni sai ra uskop ba te di takri tengi sai tirra kri. Ngasuka ban kli na pi khendiat to. Ngalayo lut ke jing tip jong borok khaj ma bai dei bot uta uskop ubang adang perkhat di jing mam senang mom dei. Te ngi sate te ling yong skop ti mo di jing mam senang. Hatu pani susu ta ai bang ni ta. To uni kamu dei bala dep set uni nei. Yang uni ubam 4 set uni udah badang em ubala set ula long kum ni kain ula jam Oh, em udang hoi uni kamu umpat long dala set kamu ula ham jam ne. hoi ula jam ula sup ban pen mi uk sai kain
Hato batayang ya ka proses brokaj pen balam pi kong kenen. Ya ka proses nadu basdang hadu bakut lesi nadu ba pi shim yu kenyang ne nadu beri kenyang ne bar kom da ter hadu benda poi ban thir ksai kom ne. Pi sedang kom no. Naki kenyang rendia mo ngiyo ya kini kiskop naki kenyang rendia. Kamu udang long kom te ubam Ho shet. em na u kenyang ngi haban ri kitu ki kenyang. Hai. Ngi haban aisla. Tin dala he kini ki kenyang kisa sop dala ade kapor jong ki bakin sop ki sop. Tiki penmi kamut uni udah sop jong tau kenyang. Tin dala he la long ban kho hadin lai singi ngi sakho ya kini ki sop. Te Hai. ngi sakho ya kini ki sop. Mo ngi sei no ya kini ki kenyang. Hai. Tingi sa shim ya kini ki skop pada ngi that hasngi ba un longer kyang namar uchi. Te andala ada pada undala kyang ngi sa shim ya ki ngi pen khu iki tu kisla ki babet hak ni usop. Tingi sa shet ba kasabon. Kamu de hakata kapor ba bisa penan kam ya ki khiu. Ho Banong ban shet. ho To ti hadian nang tan ada shet nang tapan. andala ada shet ngi sa player namar ngi shet ba kasabon tingi haban player ya kini ki skop. Te ngi sa that sngi andala kyang pada ngi sa pen phu ba ban thir ksa. Ti kamu ke sabon dan sabon ke bakam planen ke sabon yu ba pi le. Ya ngi sat jan da kini ki sabon sat jan ki sabon sat tiar ngi laban penan. Shet lang kenya po khiu thep lang me khiu ban shet lang. Ho Ban phon lang. Ho ngi pen shoi ka sabon kan hau khiu ma ha po ko ngi pen thanam ngi pen shoi ka sabon ngi sa thap yung skop. Dia bai dei bat pi bat kum kilong kumi ba pi wan na keleng na lala ki jong ki yeng ki sem. Ti pi kamai pat kumnu yu ni da kanu kru kom ba kamu da pila adep shet nang ni da adep than pile kamnu pile die ne na kanu kudur pile. Yam ngi te bangila don jinge dei hangni bat ikong ya sha tingi kapen sup kan yang ngi wan ra ba hangni te. Oh kumi la simbek mai na. Hoi la shim ba mai. Tiga ba kum ta ka kanu shi kilo ne kanu shi yu ki ken kumnu ya kador. Kador te arah hajar san spas kilo. Te kasong ha ka jingla jongi pada ki bathir ladangi la ban thir shibun ladangi yo skop mo skop ladangi yo shibun ngi don por ngi la ban pen mi ksai shibun kamut pa kasong ka jingyo ha ka yo nong ha kata hi ho. Tiga bumut menta kamut napdeng jong pi kanungut lesi ki ba le lut na dong sedong na du keri kenyang ne pi le lut ne kata na du keri kenyang hadu Ngaruk ka male hi ya kata mo ngaruk mensuangari hi tang ba dei haka jing khap nya palat ka yeng te mentang aklem risu kan te ngasu da ngayo pisa pada ngasu thiet no yung new skop thiet pateng te ngasa su shet pada yeng kan kamut lada de ba pli kalan kumi pi ru baro ngatrai lada i pli kalat kum ta banong ban le lang sendon bat ri kenyang bat na dong sedong pi kwa kum ta ne kanu kudur na kalong. kwa kan kata te ho kasuk mo yang ngiru long ngim don kam su ban liwat te long la don na le jong te kala suk am kata hi ko te Ti subu menta lada de ba phila ban shu ai ngatang ka tang u number mo khana ba kin ne sung thu lang ki paj ba lada de hak haba biang yo ne hak shi benai le se kat nu thrai kani kala ban wan ra ya ka kamai ke ji phila ban shu estimate khandiat kat nu thrai kala ban poi kata kasong ha ngan ong kum no kasong ha ka jing trei jong ite Hoi, te kamut la da ngi trei smart la kum no shpo hajar ngi dang la shi banai namar 100 kilo san kilo dang la te ban thir kham tam le man tang la yo ikini ki machine mo ba da ka jing yarap jong ikong e sha mo ngi la yo ikini ki machine thir ksai te la dang ngi trei smart kamut kasuk bahai ngi to tiga dan ni ba fi kwa ban ong le se sa hak bai de bat ikong bala penyo ikini ki tiar ki ba menta lani sa kini ki partner jong ikong ki bala penyo ya kani ka ikini ki tiar dan ni ba fi kwa ban ong shaki le se kublai shibun mo ba na lengba jong ikong ya sha ngi la yo shibun ki jing yarap menchuangi yo ki jing yarap kum uskop na kayong main mo lengba ikong ya sha hi tikila ayang yo tau skop shiteng kilo long bengin la ban seng kam hi dalak dakata ka jing yarap jong ki in la pat ban seng kam hi ya la dia mo ti ngaru na kata hi ngala sedang na do ba yo tu skop tinga klem shim skop shu na phi mo ko ti ngala shu you no long dakatu ngashim pateng biang padeng ngathit pateng te ndang la di yo tu ksai te hadu mentahi te kini ki jing yarap ki bun ja ki jing yarap ki bangila yo te ngamdan hi sibun ban ong ngashu ong kata khublei sibun mo ya ki jing yarap ki babun bangila yo ke ki jing so jong pi ba phi yo jing yarap kum kane Da kaliang ke jonga ke jinsu ke jinyarap bangala yo lembah kini khiau namar bah hakatu kepor ni shet kumba da kitin
jaka bangi set don si kilo nrengi hap set si 10 kilo te mut dadu ka sabon dadu ka ding dadu nong te jin so komen hi bangi le yo ni kiau mar ba jaka bangi los dadu bai ding dadu bai sabon nrengi la yo jin yarap lambang ni kiau te ngi trestom mar ba jin du nong si kilo ngi tep jaka bangi lut no kum ba si spa tengka nrei bangi set pat hakatin spa arpo spa le pong ngidang lut bai sabon telembang ni khiu pat ngila yo jinyarap sibon te ke bu piko abanong le sen ya ikong ya review la ni wat kini ki bala ai kani ka fan mentaken na ta jongpi kajin yo nong jongi labun hi jinyarap ngila yo marba kamtam ya kani ka office po review ngiyo jinyarap sibon na marba ngim don skop nrena kani office kilap yarap bantiet telemban ne hingi yo ban gijing kersan ngi wan sim na skop habang ngim don pisa nangi nre ngi yo pat na office tengi man ayuk saya ki ta jinyarap hi ngila yo hi sibon lamba ko ngi sa ila yarap sa yangi kumpi kenthai la kanus nem pilale ya kani kam La duduk nasnem tu. Adu arajar. Kat kende deh. Aja kendai te umut tu ki jing be PPSM ha kita ji alenti jo pi hadu menta sila kalong hakur kom thir ksai ne ka jing nang jing tip ne ne don ne em kum kata be PPSM jing ke Don tang banga persiang baik. Ngajim jing tang ha uni skop. kan udur Long ba hakan udur sai ba yo citet na. oh kalau sama be pishat pi rune ne kum nuna ne Ngaset pishat hi be be pidan nong yarap e yeng ban yarap hi hani bentane kum nu Teng kirap teng kim lapor mar ba hayi ngi ya thirksai ngi ya tanjan pi abun kemudian hi yeng bele ne dan sangut para arngut ba tanjan arngut ba thirksai te phapring ni ke jing bom la le si ban yo i bha ka jong phi tu kambu jing e pi ko kam ka jam pile cem jing here pi lang hada percang hada tip lang cem jing rasa maka di jing tres tom mo ha di jing 3 minit kemudian kan ye hapor ba kile amul pinang manu bi kai pi kan ye nga persiang ki men memang mo ha Benda di bapa hikai ngati ngamnang kan simpor matrai banle tiga kani ka phile kani mental la katu ni sna ma phile te kajingmi kalong kum noi phi nga te nga la tang 10 kilo si benai de pertama tang ba nga pelang ke nang bangan yo ban thi dawai ban thi jan ki jing dan kam hai ipi dan jingmut bandang penhe le si ka kamai jong phi no kum no dadai bala de tai ken Kleos ngo ya kajing batai ba kajing syamsim kajing kran syamsim jong ki katu kaniwat kilong kami ki badan hangli halendat jongi bila yo igini ki kheu hoi hanga phing yo i tang ki kheu ki bale se ki balong nong no tien paring simple ba mo tien repat kai ka ba uniu kheu pa ula banirap ye ki kalong phla bha nomor ba tang di ni wi kheu kilala ban pen bhai ka kamai ka ji jong ki kila ban pen bhai ka kam ka jong ki tele se kani kan long ka jing ai sim ta jong phi bangkit bok ruang na benta jong ka eriwi phangni ba kilong kami rukum ju bala re phidan jingmut le sir re phide nang ni na than ribhoi na tham ribhoi hangni me marjan ru phila banwan shangni shani shapo eriwi kani ka jaka ka ba ki hikai ye ki babun bun benta badru ban plila di phi hakani kam thanjan hangni tham ribhoi Sisiang ngadi ufanan rani namta fufran media ngi syam yang mal phi hoi bat kapor kubli shibun